CCTV Lone Rashapi daka Frank Motors Kajaka Dekali Gabathamai Junka Tata Motors Halatgor ni Shillong Ringkat Bakanet Foodish Ordar Mapi Nginwan Ramani Hakir Dobying Jompi SVJ Foundation, in association with St. Joseph's Educational Services, are conducting career seminar cum educational fair on the 4th of June 2022. Register on 9436119558 or walk in directly to the venue for further information. Ha kini ki kandiat sngi ka kinhon search and rescue team jong ka Meghalaya Fire and Emergency Services Eastern Range kala aijing hikai ki nong Tremon Snobha jong ka snong Kynshi Bangla kumno ban aijing Ïarap ki Paidbah Haba wanja ki no ki jing Lynshop jong ki bor ka Mariang laka long kum ka jing Shlay ka jing ke ujumai ubajor ka jing ke ka eryong erngit bat kumta ter Hagani ka jing aijing hikai ka bala penyai de ka District Disaster Management Authority la peninuk saru kumno ban pendon kam ni ki telai de ki deng ki se lani ye ki no ki tiar ki ba per hasla nalor kata kani ka kinhon kala aijing hikai ru kumno ban ring men sem hapo da ka ba pendon kam de ki tendong le bat ki we de ki jing aijing hikai ki bru bang pandang ban ki telai ki lahi ban ya Ma, oh jangan kali tidak merah kali. Terus kan satu. Kani tang da duna bro. Bundro la betul ni ko. Puede